Yaro itruai ting aingo ublay say sien pat hagani ski labnya siam pwe lingbagani khubor ba nget kumaju ang mala kapor mapin ai kapor ka jong pi man sha skor ting ka jong blay ba ting ka jong blay kan yo ban ker khu pi hagani ski ke ka khubor ka ban kwa banya sam pi hagani ski kata kalong ka khubor ka bang labu kata kalong Hato ngila sngot khat ki kti ki jonga jong phi lani Hato ngila sngot khat ya ka Jingim ka jonga jong phi namar ka ktin ka jong blai ka bang yu pli ne por kan long na nehemaya kalnong ka ban riu ka khat ka ba khandai ka ktin ka jong blai ka omne namar ki baro kilakwa ban pin shep tiang yangi ki yo ong on pin plot bor ye ki kti jongki na kata ki kam ba on om pendep yaka henry minta a ublay pinchat bor mami ya kiti kijonga kata hi kalong ko khubor ngisngi une maya ong ngi gintien a ublay pinchat bor mami ya kiti kijonga kanum pleng jing pi ngisngi mo ki baskap ne khubor iwe pi we ba philalong shisha kum une u shakri jong tra une maya hakaba Shibun kini ki nongshun ki jong u mo kita ki nongshun ki jong u ki bakwa ban pendu mensim ya u ki bakwa ban yele persya ya u kumbangi tip ki jing thu khana hakaba unhemaya mo ulawan khanang shakani kari ka jong u lane shaka jat ka kenja jong u banwan ban teipat ya ta kenro kapla sha pen pra baladon katu ka ningut kita ki bele persya kita ki katu ka ningut ki bangkwa banya trelang bat unhemaya ban teipat ya kani kenro kabla tua bat kini kila ong kumno ki ong namar ki baro kila kwa ban penshep tiang ngi ni maya ong makini baro kila kwa ban penshep tiang yang ya unhe maya bat ya baro kini kiba ya trailang bat unhe maya bat kladon ka jingthmu ban pen plot bor ban pen plot bor lani ban pen pulom no ya taki kam baro kiba ula tre bat ya ka ula sedang henry ka basotnat nagada bo unhe maya ulong ubriu uba iet yo blay ulong ubriu ba shakri yo blay ukham shep tiang ye kita ki ek baro ukham shim la rit mensim ha kita ki ek baro henry ka basutnat uphai show blay banong ablay penshat bor mami ya ki kti ki jonga kata kalong ka khubor ni gisngi bakan pen jp ni gisngi teng ka kti ka jong pi ka Jingim ka jong pi ki kti jong pi ki la tlor no ka Jingim jong pi pila sngot khat ka Jingim ka jonga jong pi pila sngot do bor henry nga kwa banong pi ngi don ya uni ublay upan ai bor nga ya pi teng ila sngot lot bor no na kadaw unong shun ubawan ban kren ubawan ban penshoy ubawan ban pendu mensim yang nga ya pi but nyemla banlen ni kata mo unong shun ubakraw ba jungi ulong syaitan ubawan ban pendu mensim ubawan ban penrem yangai pi malakapor ubawan ban pendu mensim ubawan ban penshepti yang ngai pi henry pat kum ki khun samla bat baro ipet ni khubor Hato hakum kata kapor shanungin pai henry tungin nyalong kum une hemaya u shakri trai hapreng kani kapor hakaba kini ki nongshun ka jung u kila pen shep tiang ya u kila sedang ban pen plot bor ki kam ki jung u kila sedang ban pen pulam ya kita ke jing thmu hakum kata kapor une shakri trai ang ablay ai bor mami ya ka Jingim ka jonga ai bor mami ya ka kti ki jonga ai bor mami ya ka Jingim ka jonga kan pen pi ni sngi apian ba shibun ke jing pinong gomong nu shakri trai ai bor mami atrai anga ngam tep kan pen pi ni si pe ni kubor pidan hapen ka jing sngot talot jing sngot khat ngam tep kan pen pi pidan hapen ka jing sngot talor ka Jingim ka jonga jing pi plus sngot khat nakadaw shibun kita ki ek bro ki jing pendu mensim mo dan napreng jung piru mo kala belong pidan hapreng ke yeng kesam pidan hapreng kita ki jing sham ke jung pi ke jing jung pi hakaba haka dekat long yeng ong sam ke jung pi kim shim la shakri bahai trai dan napreng jung ki baya lingkar henry pi kren kat bakren mo
pi kren kat ba kren pi pen i kat ba pen i ka lenti pen ban kim shim ko ngo kelak belong ki khun ke jong pi kelak belong kita ki ba iet ki ba thon ki jong pi ma nale pi la belong na preng jong pi ki khun samla ma teng tang ma pi ma roi ba shakri na yeng hen rei baro ki mek pa jong pi la ne kita ki hinman ka jong pi kim shim na shakri yu trai hen rei pi pen i ka lenti pi ai kren ye ki pi ai slok ye ki hen rei pen ban kim shim la ko ngo la ne kim shim snap lani ki kren man kum ne kum te la ban long ki kren ben lani ki la ban kile shibun ki baro teng pilas ngau thai ban ong ni ngala so thai phi ban dwai nam ta jung ki ni ngala so thai phi ban kren ye ki ni ngala so thai phi ban pen i ye ki henry ke ka bang kwa ban ong i phi ne sngi ara phi ngau khia ye ki wat num man thai hot ni ngau thai henry ngim te pat ban man thai namar ngi don yo ni ublei uban ai bor yang ai pi uban pensat bor yang ai pi hapreng ki janti teng pilaya anti shibun ki ek bro pila thaj pila talor pila sngot lot henry ke ka bong kong pi tungin nang ban pha shublei brong try ai bor ya ki kti ki jonga ai bor ya ka jingim ka jonga o kini ki nong shun ki jong ne ya ki rasdang man penting nadu ka basdang hi jong kani ka kita ngli i ba kumno kini kilas dang man pin shep ting kilas dang man pindo man sim pindu man sim ngam tip kanun penjeng phiru ne gisngi phiron shibun kita ki ba pindu man sim pi kat ba phidang shakri utrai ki bon ha ki ba pindu man sim ki bon ha ki ba pinno man sim pi ban ong o shakri utrai kum ta o philek jiseng kum ta o philek le hang tu o kum ta kila kren shibun kita ki baro ban pindu man sim kila longkum kini ma kila longkum kini ki brio ki bele persya ini hemaya ban penduk mensim ban pensyep tiang ki dan penjang phiru teng ya ba kalenti hakabadon shibun ki penduk mensim lasdang man security try tama ki jing khanglat ki babon lasdang man iet bhayu try tamba o ki don ki jing khanglat ki babon la balong na yena sem la balong na kanu ka benta ban khanglat yang ai phi teng phi sngo tlot teng phi ong ning la sngo thaj rei ke ka bong kwa bonoi phi ngim dei ban sngo tieng apreng kata ka jinti rei ong ka bong unemaya try pin shat bor yanga pin shat bor ya ki kti ka jonga pin shat bor try ka jim ka jonga bawa da apreng kini ki jingya lenti ki jonga wada apreng kita ki jing le kini ki jingya lenti ki bangaya sham ka jim ka jonga try ai bor nga pin shat bor nga bangan num man thaj bangan num man tlot ban shikri ya me yero itrai takada kum ki khun samla bat baro ki ba pet ye kani ko khubor ke ba kwa banoi phi kada kalong ba kum ki khun ki jong blai hot don bet kita ki ban pendo man sim ngai phi don bet kita ban pendo man sim ngai phi ngimla ban len ni kata henry hot don ka por ka bangila thaj ngis ngau thaj ye ka gm ngis ngau thaj nakadaw la bon ki nong penduk men sim la bon ki ba khanglat ki hang lenti la balong na yen sem bat na ki we ki bentaru henry ke ba kwa phi ni ko por tungin nang ban pha shu blai ban pan bon no blai nama ka ktien ka jong blai ki puli na ka ni khot bible ka bangi shab na po isaya ka nang ka ba sau pho ka khot bible ka bangi puli bon sien ka ba ong ni kan tien ha ka khot ba khondai ong u ai ka bor ha ki ba snow white but ha ubam don bor u pen roi ka bor ong ka ktien ka jong blai ting ka jong blai ko no sai sen puli ko no u ai ka bor ha ki ba snow white but ha ubam don ka bor u pen roi ka bor ya roi try ngai scam u blai u la pen roi ya ka bor ha nehemaya ba wat apreng kini ki jing wat apreng kini ki jing penduk men sim wat apreng ki don ki bon ki bele persya wat apreng shibun kini ki bon man penduk men sim u henry ngai ba u la yo ya ka bor na u blai bat ka bor u blai ka bat u blai u la pen roi ya ka bor ka jing u ha ka jing im jong u nehemaya hadu ban pendap ya ka ka ba u blai u kwa ban pendap hakani ka jingim ka chung nehemaya ban tei pat ye ken ro bat kum taru ke bang kwa noi phi ublei un ai ka bor phi hadu ba ublei un de yo ban pendap ya ka jing thumu ka jong u ha ka jingim ka chung nga chung phi sai sienong ublei un ai ka bor ublei un ai ka jingai ya ka jingim ka jong phi ki samla namta jong phi baro ba pe ni khubor ublei un ai ka bor ha ka jingim ka jong phi hadu ba unda pendap ya ka jing thumu ka ba ukwa
lingba ka jingim ka jinga jong pi ya ro itrai takadau ke ba kwa ban pi ni sngi ublei un yai the ka bor ublei nang yai penroi ka bor ublei nang yai pi ka jingai ai bawat apa ke jing penduk mensim mo wat apa kita ke jing penduk mensim jong syaitan wat apa ke jing penduk mensim na ki babun ki bentan na ki babun ki liang henry hot ha ke jing long breu ngi sngo thai ngi sngo luat ngi sngo tlot ki kti ngi sngo tlot ke jing long mensim henry ke ka ba kwa ban pi ni sngi dongin pai sho ublei ban pan bon ublei but ublei un penroi ru ya ka bor ka jong u ha ka jing em ka jong a jong pi ki khon ki jong blai takarau ka ni ka ktien ka jong blai ka pen kan ma ngai pi bawat apring ka jing that ha ka jing ha lenti dongin shim ka ni ka jing cha that hau trai dongin wan show trai dongin wan ha ka jing doreng kat ka jong u Unehemaya haba uyat ima kini ke lenti. Unehemaya haba ulai I kini ki brio ki ba penram yu. Umshim la pai shino. Umshim la wat. Umshim la lej ban keren. Ya no. Umshim la pan jingkershan lani. Umshim la bo ya kata ke jing shangan ke jing u. Haki brio lani haki taki be trelang bad u. Hanai ke ba sutnat kalong. Unehemaya ula pai bet show try. Hapareng ke jing tat. Ngama piru hapareng ke jing tat. Tungin long kum Unehemaya. Hapreng ke jingklor ke kti tungin long kum Nehemia ban ong trai ai por yang nginum phai shino nginum wat jingarap nang no hanai tungin phai sho trai nama de utrai uba penroi ya kabor nama la de kabor ka jong blai ngi ki bringin thai be hapreng ke janti ko ki khon ke jong blai ko ki samla la de shisha da kabor ka jong blai am ngin trot bai nama gi long ki brio la ngi kendo che tang kendet kensai ngi kendo kita kijing pen ram la ni kinu mo kijing pen tieng na ki bor jing dom la ni kijing pen tieng na kinu ki benta ki buan na kinu kliang ki bawan no ai phingi long ki breu ngi tlot ngi ki breu lingi long ki batlot pa henry pat akwa ban ni kwei na ka benta jong aju phi ki badon bat ublei pat ki badon ublei ha ka jing em jan phi ublei un ai bor ublei un pensat bor ngai phi bat kat hadu menta kat haduk mentah ngan ong ipi wat ye ka jim ka jangaru kat haduk mentah ka debet da ka bor bada ka jinga ka jong blai banda ka jingla ka jonga ngan ong ipi naduk menung ala kelon namar ngade ubrio ladang ayat lenti tang ladang ayat sibun ke jing nganum la bansha namar ngade ubrio henry pat haduk mentah kat haduk mentah deli maka bor ka jinga ka jong blai but haduk bangande shem yo utrairu nganget ublei un ai ka jinga bat ka boringa bangala ban shakri u wat ngatip banang ni khmat kinang don shibun ki jiang ti ka janga mdei tang ka janga jong phiru nginang don shibun ki jiang ti ki bang ngin hap ban ye shem ngin hap ban ya henry nganget bet ki ni ka wei pat ba ublei un ai bor ublei un pan shat bor hapreng ka jingklot ka janga ni phi hapreng ka jingsha pan ram hapreng ka jingsha khanglat hapreng shibun ki lenti kibang iya lenti hapreng kita ke baro oblei un pensat bor yang ai pi mo ka ting ka jong blei kong ru na ka junai sam ka jong david na ka ba pra khot ba nyo kong ni utrai ulong ka bor bat ka sti junga ka dono junga kala shania u ula ya rap yang namar kata ka dono junga ka kemen ka de bada ka jing ruai ngan ya ro yo Tengah jong blei David mau ang utrai ulang ka bor ba ka sti junga ka dono junga ka la shania u di layarap yanga ang ka tengah jong blei pinam hapreng ka jing tolot bor ka junga ni pi hapreng shibun ka jing ti junga ni pi nang ban ong trai melong ka bor junga yaro utrai trai da ka bor junga nganom la henry da ka bor jong me menwan ban yarap yanga kalau ni keting ke jong blei ke pen ken mai pi balarang inang ban pan bon ublei unyarap yang ai pi ko ki khun ki jong blei ni sngi kwa ban pen ken mai pi baling ba kani ko khubor ko mai pi mane hato philas ngo tlor hato philas ngo thaj hato philat lot bor hato ki ti jong pi ke lot no kwa ban ai pi kani ko wei dwai kumba dwai ni maya ong trai ai bor nga don ko por ko mai pi mane philat thaj no don ko por ling teng hi ong ila thaj ban kren ko moi pi mane mo don ting long khot long yeng long sam jong pi mo ting kim pat phai shu trai henry pi kren ma kim pe kim snap
teng pi ju ong pi ju thu khana ngala thai pi ban kran ngi ju ong mai da kan tien ma ka ju si ka ju ngi kran ma ka ngala thai pi ban kran rei kani ka wei tongim num man thai pat ban dwai ye ki lada ka de ngai pi bangin kran tongin yai kran tongin yai pen kan ma ki bangin num man thai baru bleun ai bore pi bleun ai ka jingai ai pi teng da ka jing sngo breu ka jingi ngina thak ban pen ilenti ki nama ma kim ju snap han rei na ka banta janga jing pi pat pan bon no blei nong twai kat bakim pat kala hi kat bakim pat phai hi ngan yai kren ban ngan yai kren ngan yai pen i ilenti ki don pat na preng janga jing pi ngi sngo tlot ngi sngo thak no namar ki jingan ti ki babon ki jing tlot bat kiwe ki jingan ti ki babon ha ka jing janga jing pi ngi tolot ha ka jinglong breu jingi don ka jing tolot nang ta de ha ka jingat lenti ting tengi sngo thai mo teng tengi ya lima ka jing teng tengi mo teng tengi ya lima shibun kita ki e baro ha ka jing jang pi teng tengi sngo thai no sngo luat no hanai ke ka bang kwa bang pi kombo i sayau ong dungin pai shau ni ublei ubala ban pen roi ka bor ka jing pi ha preng kita ki e baro tongin ja thach ha ka jingdon ka jing trai but tongin pan bon ublei un ai boring ai pi ya ka bangi la kan ban ya chaprang kumong ai pi kat bangi dang don ha ka ni ka perthei ka jan ti ka bangi ha ban ya shibun ki jan ti ki bangi ha ban ya henry kan mau ka ni ka wei kumong ai pi la da dei da ka bor ka jonga jung pi ki breu ngila kelon na du mono ngila hap na du mono ngila thach na du mono henry tip ka ni ka wei dei ni ma ka bor ba ka jinga e ka jong blei ka ba trei ha ka jingim ka jong pi ka ba pla ngai pi kat haduk menta bangin job yakini ki jing e da ka bor ka jong blei ba da ka jing ai bor jong blei ba da ka ba blei don kat ban nga ba pi but ngai scam ba blei unyai don kat bat pi ubleu nang ya ai bor pi ko ki khon ki jong blei ko ki samla ubleu nang ya ai bor pi ubleu nang ya penshai bor pi ubleu nang ya ai bor pi ha ki liang baro ya ka ba pinang la ken ban shekri ban ai ka ba bahatam ban shekri yo trai ha prengi jing e aprengi jing ele baro ubleu ai bor kumbang ai pi mane ublei unyai ai bor ublei unyai ai ka jing e pi hado banda pendap ken ya ka jing tumu ka ba ublei ukwa lingba ka jing im ka janga jong pi namar ublei ngidon hang ni ka perthai ngidon ka jing tumu mo ngidon ka jing tumu ka ba ublei ubo a ka jim jonga jong pi but ngangai scam mo nga junget kini ka wei ba andang ala daplut ya ka ba ublei kwa lima ka jim ka jonga ngadang ala daplut ya ka jian ti jonga hani ka perthai nganget kini ka wei ba kata hi ka por ka bangla dap ya ka jian ti jonga ha ka ni ka perthai namala dap ban pendap te ya ka plan ka jong blei namala dap ban pendap te ya ka ba ublei thumu ka jim jonga o nganget ba andala pendap ya ka baro mo nganget ba ngaru ngani syam be utrai kumta ke ni ka jing im ka jang phiru ublei unyai ai bore phi ublei nang ai ka jing phi hadu banda pendap ye ke ba ublei thmu ri ma ka jing im jung phi ane thmu ye ka yeng ka sem jung phi ne thmu ye ta ke bro but ublei un ai bor ublei un ai ka jing phi hadu kan ba phinde syam hi but ublei ma khmat hadu ba phinda yo i utrai ma khmat ublei unyai ai bore phi ublei unyai ai phi ka jing ai kat ba phirang im ni ka perthai kat ba phirang don ni ka perthai ublei nang ai phi ka bor ka jing ai ubleu nang pensyai bor pi ladanga ma phi nginang ban phai shu ladang im phai pat shu ngin tlot ladang nginang ban phai shu ublei unyai ai bor bat unyai pensyai bor ngai pi kani kalong ko khobor na ge sngi ko mo ai pi sei sin pat chob ban kot haba phi sngot tlot haba phi sngot khat haba phi sngot tlor phi sngot khat ikti jong pi phi sngot khat ka jim jong a jong pi tongin nang ban phai shu blei kumbo ne ma yaw ong atrai pensyai bor ya ki kiti ge jong kum taru tongin duai kan ge jong kan ge jing duai ban ong trai pensyai bor ya ka jing im ko jong but ubleun ai bor ngai phi ko ki khun sama bat bor pe ni khobor ubleun ai ka jinga e phi ba phila ban job ya shibun ki jing e shibun ki jing le shibun ki jing pinshai bat shibun ki ta ki e boro ublei un ai bor yang ai phi i wei pe i wei un ai bor kat bangedang im ha ne perthai kat bangedang don hi ne perthai kat bangedang ya den ti ne perthai ladang nga ma phi ko moi phi ngi nang ban phai shublei hapreng shibun ki jing ti ublei un ai bet ka bor ublei un ai bet ka jing e hen stang ladang nga ma phi ngi kan tat no ublei ne stang ladang nga ma phi ngi phai de no te kata te noi phi nginum don bor ngin tlot ngin kelon no ne kat banginang wan ni sho ublei kombo ong isaya mane ban pen ka ma biang ublei uba penroy ka bor kat ba phirang wan issue ublei un penroy ka bor ka ba u a sha phi bat unang ya ai kani ko long khobor ublei de yo ban ker khui phi ni sngi amen